baro sa sin pat ki papet ya ni ka video ha ka kerteng ka bakraw pat ka badon bortam ka chong Jesus Christ na kwa ban kren sapang katu kat ni ki ching shisha sapang ka beneng hoy ngari tang ubriu ka ching tip ka chong kalong ka pelingkot kalong limited ong tin nong we nganum la ban tip lut sapang ka beneng ringanget scam baling ba ka ni ka video pinyo hi kat ni ki idea ki bedai ken na ting chong play sapang ka beneng ngakwa ban bu ko ke cingkeli na sedang bakata nga cingkeli kalong kai kata kadur ka bawan hapo ka cingmut cing perkat ka chong pi apa pi perkat ken sapang ka beneng kai ken kata kadur ka pi yo i apa pi perkat sapang ka beneng angit skam ba kata kadur ka pi yo i cingmut cing perkat ka chong pi kade kadur ka iten tam hadu kata ta ka dur ka iten tam ka pi pila ban mudur namar baro ngitip baka beneng kade ka caka ka itenat hadu kata ya pet katu kan di nak tin chong ble ha ka chiti ka chong upol ka ba ar sekinong koren lenong ka bakat ar kan ba ar balai pi hang tu upol u pla baya u ken la ra syadu kata ka beneng ka balai adangi pensong nong rem ya kata ka cingkren ka chong upol ngila ban ongken baka don hadu lai tili ki beneng kadon hadu lai tili ki beneng ibangi ngila ban tip na ka tin chong ble pi ka beneng kong ka ba ka tin chong ble ka do ba ka pen i ka de ka bangi ni ong tin kasi ka sun beneng ka te ka ba pi pila ban yo i mo ka ba bulu ka ba don ki o ka ba kisim ki her ba ka ling sun ka ya ba kum ta ter nang ta susu na dangi ya pet para tin nong we ki ong ba ka de ka atmosphere ka atmospheric heaven ma hakabadon kita ke sedap jong kita kil air kiba ker tawer saudong ya ke pertai kata ken kadai ke bening kongkat kum ke bible tapi pulina ke genesis nong ban nong kong khot ke ba riu bo hadu ke ba pra nang ta genesis nong bening kong khot ke arpo pin i hang tu ken ba ke bible ke thu sai sapang kata ke bening ke ba long ke sun beneng ha ke ba kisim kido kila ban her nang ta ka beneng ka baar kum ka bible ka de kata ka bangi ong tin kasi ka sahid beneng lani hak tin hak we ba tin ong ka how hak tin nong we ki ong ka universe ma hak kata ka beneng ken hak badon u benai badon kasngi badon ki klur bukum ta teter i tapi puli na ka cingruai sam nong ba pran khot balai do basau pun yu i ken bayaki klur bayaki benai bayak kesengi ublay ula bu renti yaki kata king gede ke beneng ke baar kadkum na ke bible hari ke beneng ke balai pat ke beneng ke bangin kam ya pelit cengmut akan ke por gede kata ke beneng jong ki beneng ke balak batai balak kam kami tu kambun pha ke pok ke bible ke beneng jong ki beneng ladangi keren cepang ngani ke beneng ngala ban ong baka dei kata ka caka song ka chung play oi ke bible ke tu sai ru ba oi uble ula bandon ha paro ki caka udon bat pi menta pi pet ni ke video udon bat ngaru ha ka por banga snai ke ni ke video udon bat baro ula bandon ha ka chu ka por ula bandon everywhere tin no we kare pi ke ni ke beneng pa kare kata ka caka song ka chung ha baka cat chung ka ching bisar chung ka don kani ken gadi ka beneng ka bangi kwa ken banya keren phang ni bun ki brio haba ki keren sepak ka beneng ki ong ba kam de sisa kata ka caka ka sisa ka de tang kata bi ong ka tinong we ka state of mind state of character ka bangi ki brio ngila ban kot pradangi don kita ngila ban ong ba ngila don ha beneng kum ta ter hari ka bible pat ka klem batai ba kalong tang kum ta ka beneng hari ka batai ba ka beneng ka de ka caka ka ba sisa ba manga mapikung ki banget ngidon ke cingkermen basisin kesngiken in poisya kata inya peken kaba kumnu kata ka beneng lani kumnu la batai ken ya kata ka beneng hak tin kecong ble ka bening kong ya kani ka beneng hak tin kecong ble la cu batai ya ka ken kum kata kari lani kata ka hima kecong ble hak ba usim ude uble
Pat manga ma pi pat ngilong kita kinong snong jong kata kari. Usi mudah ublay bat ka bat usin syar da kata ka bor ka chung u da ka burom ka chung u da kata ka cingsuk ka hima ka bomdan ka cing kurdu ka ba hima ka badon ka cing pahu ka cing pahai ka Bible ko ong kata kin kari ka hima ka bolong kin ka peneng. Habe kren chapang ka hima labat kari ngila bon sutu bakadon ka cing yadai ka ba chan ba bar ka cing long nong song snong ka citizenship tin nong we no ka cing long trai snong ka Bible pi da pi pulin na Hebrew nomor khat we de khat ka ba khat rio ki i ba kita ki banget ya kapor chung uci sur ba ki awar ken ya kata kari ka ba khamba kari ka ba shalendet kilo nang ta susu da pi pulin na ka siti upol sa ki Pilipil nong ba lai de khat ba arpo ong bangi lele ngim long trai snong hani ha prethe ka cing long trai snong chung ka long ha bene kalong ha bene pi ngang along unong India kadang alek shanu ru keleng sodong ke pertheng anum la man pen kelai kata kacing sisa banga ngalong unong India kumno ngalong unong India namal balak kaya ngake ha kani kari ngalak bani syong sa Amerika ngalak bani syong sa Afrika ringam la ban pengkelai cing sisa bangalong unong India namal balak kaya ngake kari I am a citizen of India by birth bong tin nong we ha kacukur kom na dapi kwa banlong kita kinong snong kita ki price nong chong kata ka hima ka chung play ka bolong ka beneng dan kami pi ken pan kapat na ublay bolong ki khun ki chong Bible ka batai susu baka beneng ka dei kata ka nong ba ka bakrao ba hadu kata pi hakapor bo ublay u khot ya Abraham bo unbut yu ublay la bu lupai ka chingmut hapo Abraham bo unwat ya kata konong ba ke ba unong thao chongka ude uble pi uyones ukot ya kani konong ba kade kata konong ba ka ba khui nang ta ubenrap su ba kata konong ba kade kata ke Jerusalem ke batmai om tang kum ta re uyones ubatai di tilu haki kitab cing pempau sapang kata ke cing he kata ke cing yar sapang ke cing long ke cing man chong kata konong ba kata kanong ba gade ke blak thau du blay bat kalong hakadur saudong ki ong tin ke chong blay ha ka ba kata ka penyeng ka kalenter ba ka penkyang chong kata kanong ba kirangkat ya kum kata kadur saudong ka bayangkat lut ka penyeng ka penkyang ba ka lenter ke chong kala chuong tin pareng ba ka cube bat kum ka maths kat kum ka cintip ke chonga ya ka cube ki chuong ba ka de kata ka perfect geometrical shape nampak kipai ke cipapai yarang katlut adong sedong nakani kabau yonis utu lepas pang kata kanong ba kalong kata ka bayang kat adong sedong ila bon ongke bau ble bau thau ya ka da ka cingcanai adu kata kalong kanong ba ka bacanai ka baya per ken na kanong ba jong kani ka perthek nanta ka Bible ke susu ba ya kilinti chong kata kanong ba la asyang da kita ki ksiar ka ba palang ka bayu iling ba umta teter ngamla mamudur kat nu cing kodor chong kata ka ksiar ka ba la syang kinya kilinti chong ka beneng nang ta ya kanong rim chong kata kanong ba la pensong nong rim ha kita ki mau kodor Jasper Sapphirus bukom ta teter ta ki mau kodor ki ba kodor hadu kata om tang kum ta ya kata konong ba ka uyu anis uyu ilpa la thau ya ka kata kurukom ba ka don ru ya kata ka konro saudong chongka ba kata ka konro saudong ga tang kata ka cingreben chong kata konro ru kat kum ka Bible ko ong ba ka de hadu kanu hadu sispa sau put ka cingreben chong kata konro pi kinong ba ha kini kisni ba mentah ki modern city ba ong kim don ya ki konro berkat kumah kapor chong ucisu kapor chong yu anis kinong ba ki bom don ye ka konro kim dade kita kinong ba ki babiang ki perfect ma ki balong chanai re ka nong ba pat ka ba uple usna re ka nong ba ka badon ya ka konro ka perben ka baklan kolong ka nong ba ru ka bakalong kata ka perfect city ba ka tin nong wai om tang kum tan re ka re thuru ya kata ka cingyar kata ka area chong kata ka nong ba kata ka beneng ka Bible kita ba ka don hatu
khatsan spa square mile. Hadu khatsan spa square mile. Ngapen kelai kata ka khatsan spa square mile dangam bakla jeung pekela cenga kawan hadu kumba saw hacar khat praspa kurur square foot boong. Kawan hadu saw hacar khat pra spa kurur square foot boong mengi ketin kasih. Mengkecing he ke belah he hadu kata-kata. Pada yang nucor berkiri cung ke pertai kata ka cingyar cung kata ka nong ba kalong kumba arposa guys. Ya kecing he cung kari New Zealand. Berciposa apan. Ya kecing he cung kari Germany. Kalong bayar hadu kata-kata kani ka nong ba. Kabamut ba ublay u expect ke iki babun ba bakin yo ban lay hang ta. Ha kata ka konro ka berben cung kata ka nong ba. Dan hadu kat artli kita ki kerdop lightly kapang mitngi lightly kapang sepngi lightly syapang syete but lightly syapang syete Bible ko man lak away kerdop atho iki kerteng jong ki kat archet kunse padhaman ka kerdop dan uwe angel ani ban sumudur katnu kanong ka ba yar ka ba kraw ba kata nong ba kan selong ngamtip Resident pring chong pi ki bela poi sang shaki nong ba ki bakrao chong gani ka perthai ka New York ka Bangkok bukum ta ter rengan ong pi but onnum la ban yang nucor berkecing internet berkecing krao berkecing long majestic chong katakan nong ba ka balong ken ka beneng nang ta susu ka Bible ko ong ba kata ka nong ba umdan kam su ikesni amar ka buram ka chong utrai ka palang mid lapat sengi kat nu buram kan salong na rangin boy. Ang kakin way what a sight it will be. Kat nu kecing itenan kan salong dan yo iken dalai kicong ki kamat ya kecing itenan cong kata kanong ba. Nang ta shu ngi na kaktin kecong ublay bahabneng omdon shu ken ka temple. Namar ba ublay ba ukun lang per cong Yesus Kristus maki ken kila long na temple. Pi habaya kren chapang ka temple kani ka don bet ka chingya day berkicing syakri ke bamanga mapi kum ki bangit ni ayu blehang ni hapertei kicing syakri ke bangi ngile ya kemban kemau ya ki kamba pha ki chung u ya kemban kemau ya ka ke ba ublei ula le ka ke ba ukris ula le halor ka ding pna re habneng pat yum don kam shu ban kemau namar bangi la don mar persya bat ublei ngila don mar persya bat yus namar kata kadau ngilong ken kita kiba la kurkhusisha ban yo ekalat ban syakri markmat yo ublay chung ki blay yo usim chung ki sim bakat nu kamasim chung ka trang ken ban super khat tang ban super khat te ban yo i kata kanong ba bakrau chung ublay nang ta ka balai pat ka Bible ka batai ken chapang gani ka beneng bakalong ken ka yeng ka chung pa chunga ka yeng ka chung pa chung pi kapaningkong kabatay bakalong kum kari kum kahima kabaar batay bakalong kum kanong ba hari kani iken kadi kata kabangala aban ong kacing batay kabasngoten natam jonga bakari kayeng ipa jonga kayeng ipa jongpi pila dangi ong kari bagi ong kanong ba ngidang ngolong nongwe dang ngolong cengai hebo ong kayeng pat kanu kalong kabacan pa kapan i kecing personal ken kacing day kejongi kebangin sadon pat uple habneng om tang bangi ngi sulong ki syakri ki chong uple ringin long khamtam ken ki bahayeng ki bahasam ki chong uple bar uple ru umlong ken tang usim chongi re khamtam ulong uta ukpa ken ukpa ubayada ukpa uba penhun ukpa uba it yang ai pi pat ukris ken ulong uta uhmen chonga pat uhmen chong pi ani kat nu ken kan long ka bakrao bangingin salong ken kita ki bayeng ki chong uble ki basieng sisem ki chong uble ka kata ka ba smutenat ban batai sipang kaye kayeng gadi kata kacaka ka bayangai pila pediang kayeng gadi kata kacaka ka ba yangai pila it kayeng gadi kata kacaka ya ka bayangai pila nyukor la nyokodor kumta tete kayeng gadi kata kacaka kabangi ngila ban long kumbangi ngilong idon kipor ki banganga sa cengai na laye na kemau ngalet kai na kelas sya Visakhapatnam kumbalai tayo si tayo 4 da kenca ye subyang hi
Hanre lap dap shtayo dap artiyo lai tayo kat nu ka mensim chunga dik ka kwa pan poi no shala yeng pi ka peneng ru kolong ka yeng chunga ka yeng chumpi ngi ki priu ngi ki kristan ka banginda im hani prathei ngi long tong tang kita ki pilgrim ya chini ya chite ngim poi re shala yeng hanre inda haba ka chingyap kawan ngin lej ken chepeneng bangin poi ken chlayeng namar kata kadau kecing yap ya ubanget kamde ka ka ba snosi re ka de tang kata kecing li pai ke chongi chlayeng ka beneng ka de ka yeng chonga ka yeng ka chongpi watla kalenti ka wet ka cincar bon ki cing bon ki deng pengkyang bon ki sha ki thiar habaya lenti beneng han re yai cham pi kristan saprang yai pi kristan saprang namar man kesin jam ka ba pi kam tu tip ba pinang chan ken she yeng ipa chong pi pinang chan ken she beneng ka balong ka yeng ukpa chong pi ka ba ula pun kre ken namata chong pi uble ung ku amen.